page ki kubor ki babnia ngine pechwai kimat pekongsan. Penlong ka Meghalaya ya ka state level earthquake preparedness mock exercise. Pelaj ka Meghalaya ya ka scheme CMK Plus. Rakhe ka KSU ya ka jingdap sao phonyau snem ka seng. But play ka Grace Foundation School Bhoirambang ya ka Astronomy Club Baningkong. Ki khubor ki babnia ka Meghalaya State Disaster Management Authority haringkat ka jingya snok tilang bat ka National Disaster Management Authority hinne ka sngi kila penlong ya ka state level mock exercise on earthquake preparedness namar ka jingma habaya day bat ka jinglong madan bara halor jong ka Shillong ha ka seismic zone 5 kani ka jingthmu ka long shibenta ban khmi binya ya ka jinglong bala khre jong ka than na ka benta ka jingkhe ujumai ubajur Kijaka bakenthop ya ka Buddha Vidya Niketan School yo polo bat kasnong waindo kilaya don bentalang hakani ka mock drill. Nalor kani la penyang ru ya ka jaka ai jingirap ne ka relief camp Shillong Secondary School polo ban persang ya ka jingla ban trekam jong kilat jingpen kre haba pai syaki jinglin shop kamariang. Ki District Disaster Management Authority lani ka DDMA ha ki district paper jong ka jila menta kasngi kila penlong ya ki mock drill ban penkre yo wanja ka jinglin shop jumai bat ban khmi ya ki la jingada bakir ki kumjo ru ban ai jing hikai ya ki pajba halor kani ka benta kaladon ka jingpen I nuksa ka baya srim ya ka jingkhe ujumai ubajur ubadon ya ka jingklan ka ba pra point lai hadu pra point nyo Hakawai kalyang kabayalam sya ka jingjulor ka bajur bakenthop ya ka jingkhlem ki ying mala jingtawa khendo bat ka jingplo ding ya ka ni ka mock drill la penlong ha district headquarter jong ka nongpo jowai mairang ampati batura kani ka longkum shibenta jong ka sinjam ka sorka jilla ban kentiu ya kilat penkre ban pentikna ya ka jinglong kloi ban le AA bat ban penklan ya ka jingla sha bat jinglong scam jong ka imlang sa lang ladawan ja shisha kini ki jinglin shop ka Menteri Katanat ka Koi Kakya ka jilla ka Dr. Amprin Lingdo kalapan bena ya ka jing pelat ya ka scheme CMK Plus ka bertemu ban penbiang ya ka jing kersan pisa na ka benta ka jing sumar bakar pang bat papaka ka bampat kentup lang hapo kisong jingarap jong ka MHIS kani ka scheme ka kentup ya ki jing sumar ki bakham palat ban ya ka MHIS PMJAY ka ba sun point lai pholak na ka benta man ka snam trekam ka ban ai jing mentoy ya ki nongpang ki ba shitom hakalyang ka bampong jing bam trekam shu ukhlai bat ka jing shitom klong snam ka jing menjur habaya day bat ki jing pang kan saya lingba ka kerdan jong ka district bat ka jela haringkat ka pisa ka bala pha shaki shlam ai jing sumar Henry kinong terai ka sarkar jela bat sarkar pedeng lembat kitu ki pasyanya haki kim don hok ban yo benta ha kan ka scheme ban cover ya ka jing pen kre jong ka jing yada lane ka jing yele persya ya ka jing pang cancer bat kiwe ki jing pang ki ba don kam he kamang tengka tinggi ong nalor kani ya kita kiba don hok banyo ya kamang tengka kabak kham he ngilas dangru ya ka CM care bat ka CM care plus kadai kata ka scheme kaban sya ya kinong song bakin yo ya kani kamang tengka kabak kham he kapung pralang kawai kay
Menteri Katanat Kam Boarding ke Sorkar Jilla UAT Mandal ulapan sengau syaka kenhun ke FKJGP ba ki jingthung kam bapura ha Meghalaya Energy Corporation Limited lani MEECL kin sa shimpor namar ka jingya kendu jinge jangka corporation ha kalyang ka pisah tingka ke FKJGP kalapan pau ka jing sokya halor ka jing sa thali jong kumba shispa lai photali ki kam na ka benta ki assistant executive engineer assistant engineer but shispa alpasan tali ha ka kerdan junior engineer ha MEP DCL ki bampat pendap hadu menta wat ha padang ka jing wanra jing kala ha usnem araja arpulai kaseng kala banjur ba ka jing penslam ha ka jing thungkam ka kta ya ka jing trekam jong ka tanat bat khanglat ru ya ki trai jilla ha kalyang ka kam yo jam. They have come with an idea that all vacant posts will be filled up, and as an organization we require also all vacant posts should be filled up. As of now we are having a lot of financial problems and all these things. Due to that we are not going ahead immediately, but recently we have advertised some posts also. Regular appointment will be done as and when financially MSL is sound. That has been priced to them. KHASI Students Union hanya kasngi kala rakhe ya kajingdap saupo nyosnem jong kaseng halashumer Shillong. President kaseng usamla Lambok Starwell Marngar haba ai jingkran ulapan pau ya kijing tenju jong kaseng hakisnem ki balayan bakenthop ya kajing persya na baro arliang kata ka Sorkar Jilla bat ka Sorkar Pedeng. Ha kaju kapor ulapan kenmau ya kijing yakun ki bajur jong usnem arja hinyo bat arjar kendai persya ya kajing ti ya marpo kendo lani uranium. Hakawai kalyang kabalabu jingma shikat day ya ka jingim jong kinong yalam kaseng. Usam la marngar ula banjur baka jingya linti pasau punya usnem jong kaseng kala pelet jingmud hakaban penne ya ka jingman bha jong ka imlang salang bat banyada ya kari na ki jingsha ban bean bat ban ben na balapen syong hakinong rem ki baklan bat ka jingya pe ya rinti ban ya ka bakwa burom ne jing itu. Mau ya ki jingja Hajinya nanti jong kaki isu. Buat jong Sorkar nak kapor, lapi jong ka Sorkar Jilla, lapi jong ka Sorkar India, kapus persyang kunduban paria jaki isu hajinya nanti jong ka. Dengan sukmi nanti bakal Sorkar kan bat kalau jong kunjuban lak. Sebab ada kasulit hide dengan sarai dengan ongs kunduban dari kamdam sui dari dapat persnau dari beni. Jika ada snow bak don kam ni tekistit udah roper pada tempat jenai kan. Masuk di kamram Sorkar telara maka kali rendat Hongkong kami tai de itu Sorkar suku itu boleh yang kalian jongi kum kaseng dengan keren dak ngoi pat dari ni yelong takinong pengwa ni yelong ta kalian pasca samadan nang berkenbej de jinguna bat jingdepo katam jingtu bolong jingsin chaton bo jong Sorkar. Menteri Katanat Boarding UAT Mandal ulapan pau bawatlah ke jinglong jingman hakalyang kapisa tingka ke MEECL kala nangkiu Henry kadang donhi hapadeng ki jing hakalyang kapisa. Kani katanat kamdan shu ya kiram kisha like no ya ka NTPC kaban sa pendep no hausnem arja arpunyo arpupra ka Sorkar dangshan kala play ya ka scheme one time settlement lani ka OTS arja arpusan banyarap ya kinong pendon kam boarding bansiu ya ki bai boarding ki bidangsa da ka jing tmu banlum kumba shispa khat kandai kelur na kinong pendon kam boarding ki pa pendon kam hapo kasan kilowatt da ka baterwa arpusan kelur kum ka jing penhiar dor. Walah padang ka jing du nong Menteri ula banjur bagi nong pendon kam boarding kidai ban yo katu kat ni ki jing pelaj ban kamsting ka jing sio. Health of MSL you must be aware that under tremendous strain. But we are working. There are a lot of steps have been taken by the corporation, and on that basis it is worked on. Lots of dues are to be cleared also for other utilities also, but as far distribution utilities concerned, I told you earlier also that except NTPC, all other utilities are not having any dues at present with us. So we are improving, but we need some more time to neutralize everything.
Kutno ka Bakrim Inter-Village Championship Arhajar Arpusan Hinin Kasni Hamadan Dedengre Hawes Karo Hills. UDC Jagdish Chelani but USDO Civil U Aditya Verma Kila Sam Yaki Kusnam but Kisong Pisa Yaki Nongjob Haki Benta Baper Ki Bakantop Yaka Best Village Employment Council Lanika VEC, Best Village Health Council Lanika VHC, Best Self-Help Group Lanika SHG, Best Farmer Clean Village Damal Asam, Best PMAY House, but kinong job jongka takafuo, volleyball, but kajing kop shot. Kasnong Madol Gre, Kalara Yakanam Lado, Gumka Best Village. Kani Kalimpung, Kabalasdang Nadu Ushpoterik Uluber, Katmu, Bankentiu Yakaroy Kapar, Jonkishnong Kipakam Kendong, but Kajingashim Benta, Jonkinong Shongshnong, but Banpinsa Priang Jingtip, Halorki Scheme Jonka Sorkar, but Kajingdon Kamban Sumar Yakamariang. Ki kena school naka Grace Foundation Secondary School lom so ping but kiwe ki school shnong habhoi rimbong ribhoi district kila yo yakalat banpet yakimet bneng daka bapendon kam yaka telescope balapen biang daka Bharti Airtel Foundation kani kalat kalami hadien ka jingple yaka Astronomy Club ka baningkong e haka school daka jingya snok tilang but ka Shillong Science Center but kanihu lapli perda yaka nika club da ikong e Sinrem BMC bhoi rimbong block haringkat kajingidon lang jong Ustad Sayan u Rahul Chatterjee but u project coordinator u ba manbha kongla jong ka Bharti Airtel Foundation kanika foundation kadon jingthmu manang pli shu sa kumba santali ki Astronomy Club Haribhoi district. Jom kene ka Astronomy Club ha kene ka school ka jing imitasi ka dating ba ka jing lam khat jong ka Bharti Airtel Foundation ha ka ba kana aying kene ka lat ka bangin la bangin yo new telescope but ude telescope ubaning kong ba kita lawan cha kene ka jila jini ka state Meghalaya te honjoru ha kene ka por ngila yo ban clearu ya ka Astronomy Club ha ka ba ngi khot ngi weru ya ki kena school ki kena college ki kena samla ki jongi ba kin join ya kin Astronomy Club but kena ro bakin pule khamnya bakin sakhi shushu ya kata ke astrophysics tani kata ke jing puli ya ki kinja ki ba dan hasai peneng Kahnyo Trap Youth Council lani ke HYC Right Hat Rang Circle Balayalam da secretary kanika seng uba Champang Marsharing kilapen pau ya kajing Sokhya kabajur halor kajing shna surok kapadang yat shakmat nadu kashnong kindoso shadu kashnong kirdem bat terter shadu kashnong du bhoi rumbong kanika seng kala kentho ya kajing tre torti bat kajing bam tre bha ya kakam ha kabalayu I ya ki kattu kaniki benta kibalas dang ban sniu haba banjur halor kajing don kam jong kanika surok na kabenta kalit kawan bat kalat kamai ka HYC kala kentu ya ka Public Works Department lani ka PWD banpet ya ka jingbang biang kani ka surak bat ban pengat ya ki contractor ha ka jingkit kli jor jong babun ki pai ba bang yoi banong ba unu surak ka jing senator ti jong nu contractor dengi na kalian kaseng ngimla bersong pliti ka wan kali ka step ban pensngo ne ban saki dagla ki jong ki kmat bau nu surok long susah ubala jot rathai kani kani ke jing sedang mo hadin ski un jot kan sapoi ko por ba hadu ba ngimla shu banyai lene tikali kimla shu banyai nang de jaka namar jing senator ti ngi dawa kum kaseng ya kontraktor ba bade ban pe mi banya ban sna ban marmot ba ya kan ke surok hamtam ya ka PWD department bahkan Sim kia mardor, habis dia bernuk surau bahkan cina penbah. Ki kena school jong ka Admin Rise Mangkara Secondary School hawa rinong Eastern West KHASI Hills kilayo ya ka jingpe bnya klem jing siu ya ki bnyat bat ka jing hikai shapang ka kot ka kya jong ki bnyat bat ki shintur kum shi benta jong ka jing rakhe ya ka World Oral Health Day ka kunhun ki doctor bnyat na ka Indian Dental Association MEGHALAYA State Branch kila ai jing hikai ya ki kena school halor ka jing don kam jong ka jing khot ka shintur bat ka jing sam ya ki brut shud bnyat bat ki dawai Peniat.
U MLA ka Jowai u belong ru u chairman ka muda u ba Wailat Miki Shilla u lawan banishim benta ha ka jing rakhi ya ka jing dap pasan posnam jong ka Government Girls Higher Secondary School Jowai hene kasni habadan Jerusalem. Haba ai jingkren hakani kasngi uba Shilla ubla long ru kum ukongsan ula kren halor kimat ki badon kam ki bala penpau da i principal jong kani ka school ki bakuntop ya ka jingdon kam ban sedang bat ban penhe ya ka hostel jong ki kentai uba Shilla ula pli perdaru ya ka commerce building ka belajan dap pura bat ula penslur ya ki kena bakin shim ya kani kum ka kabuk sial da ka ba ai nuksa jong ki wei pat ki kentai ki bapau khmat jong kari. Shows our commitment, our unity, our cooperation, and especially our concern regarding the imparting the quality education, especially to our young girls. So I think that the committee really deserve a big round of applause for their hard work have been put in for this celebration. Mentang ini pej ya ka jinglong jingman ka sun beneng hanong ba turang ka jing kriat kalong +1 degree Celsius ber ka jing shit kalong +1 degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong san pusau na ka shispa haba phai pat hanong ba shillong ka jing kriat kalong khat +2 degree Celsius ber ka jing shit kalong pusau +1 degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong san pulai na ka shispa kat ba Jowai pat ka jing kriat kalong khat 1 degree Celsius ber ka jing shit kalong +1 degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong henru pu na ka shispa kasun benengkan rang hatura bat Jowai kat bahas Shillong kala mendan kajing hap slap hakikat tu kani kijaka. Syaban poi syaka bakut jong ketup kubal ni pei piang sai sen yakimat bokongsan. Penlong ka Meghalaya ya ka state level earthquake preparedness mock exercise. Pelat ka Meghalaya ya ka skim CMK Plus. Rakhe ka KSU ya ka jingdap sau punyo senam ka seng. But play ka Grace Foundation School Bhoi Rembong ya ka Astronomy Club Peningkong. Tipalok katungil apoy syaka bakut jong ketup kubau jong iminta ke janmit hadu menai syam yang berpilih syai kesengi kublai pipalok. Now it's time for a short commercial break. We'll be right back. आपके लाडले पर करें स्वास्थ्य की जादूगरी वर्जिन नारियल तेल से। वर्जिन नारियल तेल बनाता है आपके शिशु की त्वचा को कोमल और मुलायम। वर्जिन नारियल तेल कुदरत का चमत्कारी उपहार ताजा हरे नारियल से निकाला गया। नारियल विकास बोर्ड द्वारा प्रवर्तित।